Usambut Chief Executive Member Jong KHEDC uba pensiyan NSIM ulayatu ba ka Executive Committee kalabut tek patek ya baro ki kendon ki badan kam hashwa bantaw ya ka Delimitation Committee ulayatu ha ka kanhun kinong patay kubor ba ka Council kalale ru yakum kani kaju ka kam ha usnam arajar khatlai uba SIM ulaong ba ka isi kalarai ban pha biang ya ki constituency hadin ba kalayo pediang ya bun ki jingkat pat na ki babun palang ki riu shimet ki dong bat ki kentoj bat ki snong ki thaw ba pher ulaong ba kani kalong ka ba kong san na ka daw balami ki jingkali ha ka ba ya dei bat ka jingya pher ka ba kraw ha ka jing bun jong ki nong thap wot hap deng ki constituency ba pher ulaong ba katua kat ningut ki briu kilaya keren bakala bandon ke jing pencelan chwa ya kani ke council ka ba menta bat ula benrap ba ka saindur menta kalong ban penlong ya ki election haswa ban kutno ka approval now gubernur bau gubernur ula sha yangi bangin constitute deka Delimitation Committee dan ngisa notify ya ka bat hadin baka Delimitation Committee ka report shangi ka executive committee di place ya ka po house bat ngipas po ka house ya ka demolition bill dikani ka bamentaro kawan kumju hi hagapor jonga arja kharlai gubernur OM di bandon ka Delimitation Committee kenang bakan le exercise ka bania ba dika jemut kolong bantaw kani ban le bania ba kenang bakan namdon kanu ka jingle thurumur ha ka bayade